Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka Presiden jong aseng NPP Mauthar Rashan Women Swing ka Kongresya lingdo nong habakran hakajing alap election ka balapelong daka NPP Mauthar Rashan Women Swing hakenci hakalai phui tere kulan kon arajar apulai kalau ong bagi paiba ka Mauthar Rashan constituency kidai gi beruspa ki baduk kumbalan nyo di gibawan yakun ya ka election na Mauthar Rashan kibana ki weipat ki constituency kala banrap ru daka boong ngidan ya ka spa agar hai ladang ismat ngisting sange no kajing penbiet ba kajing lamler na markani kamdai shu ka jok ka bangidang biet ngidan ya ki khun jongi ki baladap graduate ban master degree kimdan kamshu bandang ya keren ya ka spa hagani ka jok ka bamenta ni hab ban tre shitom dalagi jong ki kiti banyo yala ka bainong Hilong kami ke badan bob, hilong kami ke ba hina dai ban serong naga benta bangiyo ya ini ikan di hapdeng jori kum hilong kami ban lese kum ki longpa lagi samla shandran ru kimdai bandu jinggermen nomar inde jong piru ong tang ki jami kum ki long kami ni don kajing snow salur hagabangi perkhat naga benta kay imlang ka salang ngidon ka jing snow diaw hanga bangi pet ya ka syongsan hala ka jong ka than ka jongi ngidon ka jing snow salut hanga bangi pet ya ka roy ka par haki than ki jongi ngidon ka jing snow salut hanga bangi pet hanga imlang ka salang hanga bede bat kilong tumi bat haki kun hep ki kun kena nila don haulai jo gejing mensal nila don haulai jo gejing sir ladang ya yo ya kiju shigiju kinong mikmat na gade ka dong ka thai ka joni kumta ngishum ye ka lat kum ki long me bangin jeng hakmat jo phi omtang ki long me nrai hakmat jo phi ru ki lompa kisamla bamenta kadi ko pore ni bangin kela bangin phai bat bangin mudur bat kusan ke bangi de bande na ka benta kalawei ke jongi ki khun dikti bat khamtam ki khun samla balai ga ong bangi don ha ke lain jo ke jing saw na ga wei ka snem shagawei ka snem ni pet ya kita karoi ko pa langi pet ya kata ka syungsuk syungsan ngim yo I he ru nganut ban ong hakane ka puan begitu ki badan hangili ki sengsan perthei ki bakam ya la de begitu ya la kari to peni pi la ki kam ki jompi ngim kwa da ka sur ki jompi nama ka tien ko om ki kam ki jompi ki kam kran kham jam ban ye ki tien ki ba bhilla nang ne la jrong tang ha ko por election ha to phi ki long me phim khan ko ya la ka jong ka dor ka jong phi phim khan ko mo ba phi bla ma la ka si la da ai IMLA tang shi 4000 ke sans nem ngila hap ka jan kersha ngim su thu shu nam nakata ka dong ong ye phi kum ki long me ni dai bandan ke jing perkhan ke bakrau lada ulok jompi la ne pa jompi u ino ye pi u emle jompi ula ma wan sai pi hato onde dan kini ki shempre ati jompi ba pintrai lada pi dai ki long me ki batai la ka jom kayen to de ya kan mau bat to de ya perkhan bangin jet ye ikong biulin daling do ang lai ibadai hilong kami ibanam I ye ki khun lano ru lada phi hilong kami pinut ban I lagi jom ki khun kan mau ba kata kam dei ke long kami ke basisha upa te upa mo ujat jom ki beri ula ban I ye phi ha no ka po ula ban har sa khune ye phi hanrai phi ka kami pintrai shitom miat bat si ban pendap ya lagi jom ki khun himnut ban pet bagi khun jom ki syakhan
pihak ban besar la kalong tang ija la ni milu nakata ka daw mo khot no were pi ki para long kumi batung ini akirsan kelimlan ye ithie hagane ka kinti bangin penjab dan buram ye i kum kalong kumi bahkan besar yang watlangi la syai kunrei la shipho teli kisnem balai ni ong bani syai kunrei ni la yo MLA naka parti UDP kum minister san teli kisnem shipho teli kisnem ni num yo i tang ka wei ka building ka banjeng na ka benta ka bha ka miat ka jongi upai ba ni num yo i tang ka wei ka roi ka par ha ka ne ka kasnong jong ka mau tha rashan langi lai sharum ne shaneng shadin ne shakhmat ro nginam la ban yo i hang ne akim shi habang apet ngang adai na kasnong ka bakendong tam jong ka ne constituency habang awan shane ngasngo bang bhapi ban sham kali namar ka don ka ne ka surok handrai la pilek shikiwi kisnong jong ka ne ka constituency ladangi labam jangin pri kumbong bayai bang habangi lek rum kelek gisnong ni hak sange shoban bamja namar lada syong kali ni kenting kumbang kenting ayure nakata kadau pi ku ginong kenshi lada pidang dan kamen sim ya tiblem na kabenta ki parado ki parasnam ki chompi snowha kershani kong biolinda hakane ka kenti khnang bagita ki nomo tharashan ki bamdai na kenchi kin yo lem ka jingem kumbayo mapi wala ka taru na ong kinong kenchi kim padai ban sarong namar da por yur mapi bidang shleum hakawa kenchi yen ki jompi ki dang shatta hakawa kenchi hajing shisha pila dai ki bre ki badon bok na ki badon bok tam ba pila yo minister jong water resources ula dai ban shna ning kong shwa ya ka wa kinchi ban lat ka jing sha tab jong ki parashno nrejia ayu nila dai ban don ka mensium bangin perkhat kane ka shnong ka headquarter jong ka constituency ka jongi kalau dai ka shnong ka bakham shai bat kham pau ha ka mau that rashan lada mapi pidang le bi kat no tam ki wei le ki bana kendong jong pi kin ibi ye pi om dai be ki le bi kin ibi ye pi na kata kadau na kerpat ye pi lada ni dan don komisim ka jingan tiblem bat komisim riu blai ye pi tongin ya jir ya kane ka long kemi ka badon komisim ka bashenrang komisim ka barang tiang yo blai ni duai malakapor bangin yo kita kinong mikmat kibatin ningkong yo blai lada tang hagi jing duai ikam gijong pide kumwe ublai bitar gelai kita kinong duai ladang ikam gijong ide kumwe gijing kren gijongi dang kumwe pat sa shisir ngakhot ngawer bangin nemsha penbih do hagi hajar tingkal kijongno re kijongno kibalakit dan kispak teli ki erbak banwanra hakane kadong kathan kecemi ni dai ki nomo tharashan ki barius pa amne ki badok no masu bakla ni dong kaspa kerhai hamne ladang mismak mising ni dong hakari kanan kisok kipai kijur kijep let phi sayo kenchi om don bawan dia na nongpo ne na boy ne na ni don tang na mo tarashan ibadi kijur ibadi kiso kebat kumta teter wakhan bagi no tarashan idai ki brio ki badu ki no tarashan idai ki brio ki barius pa ki babiang ka kamai ka kaji ki babiang ka rep ka riang ki babiang ki lingkha ki risa tes no bhaw wat om penbi Singapa wat ampun kelumar jingkut sange no kajing penbi sange no kajing lamler namar
kene kam deshu kajuk kabangi ngidang bi ngimbi shu ngidane ki khun ki jongi ki balade graduate ngidane ki khun ki jongi ki balade master degree ngimdan kampi bangin nang ya keren ya kaspa kene kajuk kamentang ngi habang treshi tom dala ki jog dikti ban yo ya kata ka bainong ka basisha ka pisa le se kan sa pen pisa ya pi lada pijrong ka to bakti ke jong pi lada ngi la klo na ka pla jong ne ro jong no men miet nga thai pi no yo thia shu namar pi per khaling a kumnongan le shadongan phai yadongan jirshu ngasno biet ngamar ba ula ay ngasan hajar tika dengan kerpat ya kum kilong kami ngimdei bangin long kita kiba arsap ngimdei kita banlong kita bak kiba kinong plok plang bangin besar ki kun ki jongi da kata ke bang shio lasai ki kun ki jongi ru kin sa yo shi yo ngin salong merau hakata ka yo kan mau bagi dei banlong ki brio ki bastat ki brio ki basyang bangin light na kata ka jing sha syukur lawan penbiet ki snong ki jongi taki san arpo laipo haja kabas normal bat basno shirkai lei maksud boy ha meeting snong lang thau ya yin dorbar pelun saudong kamun ayu kepatung kata ngalai ini lagi jangi kuat ki jangan hasnong jangi hasnong nong ka jangi kadai kasnong kebangi klaim yo skim namo bangin snai yin dorbar isnai dagi dakasnong nrai one way ubrio wan pelong meeting bat thau ki yin dorbar saudong ngamti kumpul ayu udon ayu habama ulong tumanga kariu pai ba tongin ya kelmau tongin ya perkhat let nane shayin yo wer ya ki khun kikti ki jompi yo wer ya upa jompi yo wer ya ki samla ki parok samla ki samla le ki yelnya ki snow jenjar bat ki snow kordit hadu kata ni dei ki samla ki bom yo jam ngila pendap ya ki master degree ngila pendap ki cimpule ki babuan jai nrai ni shushong yeng kumbashong yeng le manga kata de ki samla ong aware ya piru ki samla snow ba jit yang kena ke samla ramba kabanangla ban kershan ya pi da ki jing kershan ki jong pi la da bi penjok ni kong biolinda next kan bakane ka dong ka thain ka jong pi kan kela na dong shadong bat ki kun samla kin kela na dong shadong ki lokmi ki nuat banwan shi kong biolinda ban ong kukong ni don kam na pi nama bangi dei kilong kami mapan siluri api bapin wan hagasi thabuat kabadai arnyo trek jong ne ubnai baan to shan haga shop jong kakon ha ikong biolinda bangin yo yaga jingjong haga ne ka kindman ni don ka jingkermen ka bakra bangin yo yaga jingjong ngila don lupa lan jong ka jingjong esnoba buat untuk jingkermen ni degi brio balasta de singla banong ngalaji tu khanar wiski parlo ki jonga banadu bang penyaso elade parti NPP ngalas no standard klian om shu kum bangarang dan ka parti sing dan lech ki campaign election ngam jusem ngapang dengan jeans hendrai mentala du bang dan ha kane ka parti NPP ngalas no dak away pat ka brio kuntanga khot no weri piru ki param kmi ale ngiya so lang syaka parti NPP
bangin ya pentemai gijing perkat bijoi bangin yo ya kalawai ke bapernai sashi sien tongi nation ya ka buat kajongi haga arpunyo terek haga sambal juga god